Ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka Meghalaya Online Singing Competition ka jong ngi kaba la pynïaid da ka Friends Production bad ka team jong ka film Khasi kaba kyrteng ka Puson, ka film ka Ban Sa Mih. Bad ha kane ka competition ngi buh tang kawei ka jingrwai kaba dei na kane ka film Puson kaba kyrteng Khlem Ma Phi. Bad phi lah ban check, phi lah ban ïoh ïa kane ka jingrwai ha ka channel jong i Tobat Roy Shabong. Bad kino kino kiba kwah ban shim bynta phi lah ban WhatsApp, ban text lane ban phone ha kito ki nombar kiba ngi la ai hapoh jong ka poster. U nongjop ba nyngkong un ïoh 10,000. Uba ar pat un ïoh 3,000. Bad ïa uba lai un ïoh 2,000. Bad ha kane ka competition ngi la buh san tylli ki consolation prize. Bad ka bai rung kan long tang 300 tyngka. Bad ïa ka bai rung pat phi lah ban transfer lyngba ka bank account kaba ngin sa send ïa phi hapoh WhatsApp lane phi lah ban transfer lyngba ka Google Pay. Ynda phi la dep ban register ïa ka kyrteng ka jong phi, ïa ka track jong kane ka jingrwai ngin sa send ïa phi lyngba ka WhatsApp. Ïa ka jingrwai kaba phi rwai phi lah ban send ïa ngi lyngba ka WhatsApp. Bad ïa ka video bad ka jingrwai ka jong phi phi lah ban record da ka mobile. Ym dei ba phin record hapoh ka studio. Ïa ki nongjop pat nalor jong ka song pisa kaba ngi la buh, ïa uba nyngkong, ba ar, ba lai ngin sa pynleh ïa ka music video free bad ka free recording hapoh ka studio jong ngi, kata ka dei ka Mix Fixer Studio. Kumta ngi khot ngi wer ïa phi sha kane ka Meghalaya Online Singing Competition ka jong ngi kaba la pynïaid da ka Friends Production bad ka team Puson, ka Khasi film ka Ban Sa Mih. Khublei shibun.